Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 1 haduh 10. Te yn sa mih u seilung na ka dyngkhong u Jesse, bad u tnat un sa khan na ki thied jong u. Halor jong u yn sa shong sah u Mynsiem U Trai, u mynsiem ka jingstad bad ka jingshemphang, u mynsiem ka jingsian buit bad ka bor, u mynsiem ka jingtip bad ka jingtieng burom ïa U Trai. Ka jingtieng burom ïa U Trai kan long ka jingsngewbha jong u. Un ym bishar da kaba ïohi ki khmat, ne un ym rai da kaba ïohsngew ki shkor. Hynrei da ka hok un bishar ïa ki baduk, bad un rai hok ïa ki bashem pap ha ka khyndew. Ka ktien jong u kan long u dieng sympat, ban kawut ïa ka khyndew da ka rai kyrmiang shyntur jong u, un shoh ïap ïa ki riewdakait. Un panpoh ïa la ka syngkai da ka hok, bad ka jingïeit kan long u saipan jong u. Hangta u suri un ïashong ïasah bad i khun langbrot, u lah basa un ïathiah lang bad i khun blang, i masi khun bad u sing kin ïabam lang, bad u khynnah rit un ïalam ïa ki. Ka masi bad ka dngiem kin ïabam lang, ki khun rit jong ki kin ïadem lang, wat u sing un sa bam da u langïap kum u masi dap. U khunlung u dang buiñ un ïalehkai ha ka thliew u seiñiong, bad u khunlung uba la ïehnoh buiñ un khlong ïa ka krem u seiñpuh. Kin ym pynmong ne pynjot ha u lum bakhuid jong nga baroh uwei, naba ka khyndew kan sa dap da ka jingtip ïa U Trai, kumba shlei miar ki um ka duriaw. Ha kata ka sngi u thied u Jesse un sa long ka dak ïa ki jaitbynriew, ïa u ki paidbynriew kin ïawad, bad ka ïingshong jong u kan sa pawnam. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 72, ka dkhot 1, 7 haduh 8, 12 haduh 13, bad 17. To ai ïa ka bor bishar jong me ha u syiem, ko Blei, bad ïa ka hok jong me ha u khun syiem. Ha ki sngi jong u ka hok kan roi, bad ka jingsuk kan neh kat u bnai. Un synshar naduh ka duriaw haduh ka duriaw, bad naduh ki wah haduh ba kut ka pyrthei. U pyllait ïa uba kyrduh haba u lynñiar, ïa uba duk u bym don nongïarap. U sngewsynei ïa uba tlot baswai, u pyllait im ïa uba duk uba shem shipa. To ka kyrteng jong u kan sahduh junom, ka nam jong u kan ïaineh slem kat ka sngi. To ki briew baroh kin ïoh jingkyrkhu ha u, ki jaitbynriew baroh kin khot ïa u uba la kyrkhu. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 21 haduh 24. Ha kata ka por u Jisu u la dap miar da ka jingkmen ha u Mynsiem Bakhuid, bad u la ong, Ko Pa, ko Kynrad ka bneng bad ka khyndew, nga ainguh ïa me namar ba me la pynpaw ha ki barit ïa kaba me la buhrieh na ki basian bad ki bastad. Hooid ko Pa, me la leh kumba me la ibit. U Kpa jong nga u la ai lut ha nga ïa kiei kiei baroh. Ym don ba tip u Khun u long uei lait tang u Kpa, bad ym don ba tip u Kpa u long uei lait tang u Khun, bad kito ha kiba u Khun u kwah ban pynpaw ïa u. Te u Jisu u la phai sha la ki synran bad u la kren siaw siaw, Suk ki khmat kiba ïohi ïa kiei kiei ba phi ïohi. Nga ong ha phi, bun ki nongïathuhlypa bad ki syiem ki la kwah eh ban ïohi ïa kaba phi ïohi, hynrei kim shym ïohi, bad ban ïohsngew ïa kaba phi ïohsngew, hynrei kim shym ïoh lad. Ka Gospel jong U Trai.